Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization East Khasi Hills ha ka 25 tarik u Nailar 2026 ki la leit ban ïakynduh ïa ki nongmihkhmat jong ka Jio Telecom bad ban aiti ïa ka dorkhas jingdawa ban dawa ïa ka kompani ba kan thep kam ïa ki samla Khasi kiba la biang ka kyrdan jingnang jingstad. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor ryngkat bad ki video, ka seng ka la pyntip ba ka jingdawa ka long ba ka Jio Telecom ka dei ban thep kam ïa ki samla Khasi kum ha ka Human Resources, Supervisor, Manager bad kiwei kiwei ki kam katkum ki jingdonkam bad ki kyndon treikam jong ka kompani. Ka seng ka la pyntip ba ki nongmihkhmat jong ka Jio Telecom ki la pdiang ïa ka jingpynsngew jong ka HITO bad ki la ai ruh ka jingkular ba kin sa pyrshang ban plie lad ïa ki samla Khasi kiba la biang ka kyrdan pule. Ka HITO ka kyntu ruh ïa kiwei ki kompani bad ki shlem treikam kiba don hapoh ka jylla Meghalaya ban shim ïa kajuh ka bynta da kaba thep kam ïa ki trai jylla kiba la biang ka jingnang jingtip bad kiba la biang ka kyrdan pule. I do not know who, whom you have talked to. That time we check na. I think because without knowing, I cannot comment on it. Devakji is from HR or HR department. Okay. They are from HITO representative, huh? They want us to hand over some letter related to job opportunity. कौन सा स्कूल? Ïoh ban buh ïa ka shithi hapoh ka company Jio. Kaba dei shaphang ki lad ïoh kam ïoh jam jong ki khun ka Bri Hynñiewtrep hi jong ngi baroh kawei. Te khamtam kine ki post manager, technician, engineering, supervisor, et cetera, et cetera. Kine ki post ba kham heh kham heh ki dei kine. Te kine ki post hi ngi kwah hi mynta ba kin, kum ka jingdawa jong ngi hi, ngi kwah beit da ki Khasi hi ba kin ïoh. Namar bun sien hi ki shu wan beit te khariap kharpoi ei beit nabar. Te tip ba da biang biang ne ki kot ki sla, ki labour license, kine ki police verification ei baroh, te kane ka buh jingma, ka ap jingma. Te kham bun sien hi mynta ka i ba ki pyrthei ba ka, ba ha Meghalaya ka hiran ba ka kam. Ki bun ki samla Khasi jong ngi ki leit trei shabar shabar. Te balei ym lah ap ba ki wan ki company ba heh ba heh kumne ban pynrung ki Khasi jong ngi kein. Bun u Khasi ba la nang la start mynta mo, kiba la dep ïa ki field pule ruh bapher bapher. Te ngi pynshlur ïa ki khun samla jong ngi ruh ba kim dei ruh ba kin shong tang hapoh ïing hi baroh, ban shong khuslai hi baroh, namar ba ka kam hi naduh na u HR ruh u la ai assurance ngi ba un ïarap beit hi. Ïa ba dei post ba ki bapher bapher hapoh ka company Jio. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba la skur ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo, to da bun ka ram tem e tiar de ki. Oh, to kong Dana. Oh, ïa ki biu nga ni nama. Mem ki bi nama wa de. Tama nem ja han. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Mem ini pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mynta wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kine ki paralok. Dei wa ong. Hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Da hikai da ka design man da ïa kane ka simple design. Kane ka cheque to e rap ka sorkar ma. Kam pat da thrang o, la duh mynsiem, da ïoh skhet o, kam kwah o.